Parlokan ay gade, kajing ito kana sa panggawi kana school, kabasa di hau kapajong ka, ula di ka chikitay di men. Ya kanay kajing ito kana, lesim na gawi ka film kabakar tayang sol, kabalapan light ba aksnem, arja arkat sao, tungin ipi na sa pangganay ka film. Kalaksmi kade kana school ni peli, kade kun baduk, kimi kapakajong ka, kibi imtang hakarep karyang. Ukapajong ka, ubadan jing duna hakatakon met, kichong kisa kaying bape. Namar ba lapi kaying ko chongki, kilasop ya kaying ko chongki tang da uskum ka ba. Galaksmi ka dan jing kermen, bakan salaban, yarap ya kimi kipa ka chongka, ban titin sop ying, ban yada na uslap. Galaksmi ka di kana kapas niyo tanad ban pen haircut ko di, hadin ba kalawan school, ka jupan haircut ko di, hakwe ka sngi bahayar uslap, kaying ko chongki kalape, kalajaw slap. Bat ka jing tung jing tep ko chongki, kalasapan jod hakabor chong kabaryang, nakata ka jing penjod chong kabaryang, tang kabam ka diro kim tap show. Kami ke jongka kalau dua hau play ban kot khu kerdo ya kaying ka sem ko jongke hak sengi puja ke jongki ki yasat ya kemen kawe ke priu ka ba kertang ka bimla ka dena India kali yasat ya kemen kat bat ka Laksmi kal pembe ya ka da ka ba ka ong ka ban ya lej bat ka se India ban ya train kat bat ka bakan yo ban thit ya ki siar kinala bat kan yo ya ka jing suk jing kemen se India Laksmi kalasnyo pala ya kata ka jing khot ka jongka ya ka namar ba kam i tho ya ka kami jongka ro kami itho ya ka kali pala ya ka jingi karen jong pa jong Laksmi bat kata ka briu bakim tip ki ya karen kumno anda ka kami ka jongka kala tiba ukpa jong ka Laksmi ula simpisa na ka bimla kala phai uban pan phai ya kata ka pisa ka ba usim na ka henrium tre so ban pan phai ulong ka kin le kumno pad haba ukhaw dan so haying da ka ikin ba kumta ha ka por step ka Laksmi ka haban le na si India ban ya tre na bat ka bimla Laksmi kalasnyo si baka haban ino ikikimi pa ka jongka hakata ka step kabimla kalawan saw ya ka banyalam ya ka si India Laksmi kam tiba kala syadi kakamilan tiban ya leitre bat kabimla nakamanta ban yo yarab ikikimi pa ka jongka ban thitin sop ying anda kala poy hakawe ka jengkeng Laksmi ka atatin ban leng kabimla kala ong ka wad omting man la ka sngi ke Nepal ke julai chai India lombaga ne ka jengkeng anda kala poy sa India kabimla kala pancong ika hakawe ka train panyalam ya ka sa Kolkata anda kala poy ha Kolkata kala yalam ya ka sa kawe ka ying jong ki thei di met ki thei kusbi ka ying ka ba kertang ka happiness house kabala pan ya yaw ya ki thei di met da ka Mumtaz kil pan bit pan bang ya ka bat ki yero ya ka ya ka jing ba briu ko jong ka hakata ka ying ka Mumtaz kala ai ka da ka jing ba babang batien bat kala ai ro ka da ka siar krupa bakan snyo tanan kan Laksmi hakata ka por kalas nyok men bat kas nyo tanat bani tray kar bat ki hanrei kam tip ka ika kam bakan tray kilpen i ka daga jing men bat dagi kmat po sam raki Laksmi kalas nyok men hanrei kam tip ka ika badan selenden hadin kata kilapha ka bakan lech ka wei ka kamra kasahana hakata ka por kalayalam ka ka wei ka kamra bat kalas set ka hangta Laksmi hakata ka por kadan hakajing atatin hakata kamera kala thea hajing thea bat kal kamau ika kami ka jongka hadin ka tokan ne por lawan ka sahana bat ka anita kila khode ka bakan bamja hadin ba kila debja kila lami ka skawi pat ka kamera hakawe kamera ki theino ti kila yo i ka Laksmi kila ki be nye ka Mumtaz kala phai ka sahana bat ka anita bakin pen rem pen be ka kila pen rem pen be ka bat kila ta pen baha priwi ka nakamata warun hadin ba kila deb ka Mumtaz kala yelami ka skawi kamera bakan sedang no ya ka jing tray ka jongka ka Laksmi kam tip ka ika kam bakan le kala te iki champria ka jat ka jongka kumba ki jule haswaban pencong kai ki the soti ka Laksmi kala ipella ya ka ta ka jing le ka jongka hadin ka togan ne por lawan warun ula sipisai ka Mumtaz ba unyo man le iki jing tumu ka jong ka Laksmi ha ka ta ka por kala ting ula khang iki jing khang bat ula kata akti ya ka bat ula mut ban por ya ka ha ka ta ka por kala yele persha bat kala light ni kakti ke jong bat kala pet karat Mumtaz kala ban bat eka bat kala maham ya ka kan sa chapan yam no ha warun ya ka met ko jongka on sa on lang khon lang kai bat ya ka do met on sa ai no cha oksel Laksmi ha ka ta por kala ting bat kala yam kala niat eka Mumtaz bat kala pet karat inok tre jong ko Mumtaz kala yob yang ban bat eka bat kala ra eka siyeng kala bom kala sho eka hangta bat kala set no eka na jingkang yit ka Laksmi kala khot nang yarap ya ki briu ka badan hasurok wei briu badan hakatak surok ulang kawang ka da upitor
unang tray jong kumamtas ulawan bat ulama hamnika lada katang parta briu sa jisin unso on no ya uthali jong ka Kalaksmi ha kata kapor kalayam bat kala lawi ki jan ba kilpen phong ka kawi kano Amerika ka bakateng ka Sofia li ai kan thei di met hasurok ba kila thap ya wi chanrang kala chandori kita ki briu hadin kata kalay kando bat kawi ka briu ka bakateng ka tripati kadi ka briu ka batray mons ne ba ha ka imlang sa lang kalay kando bat ka ha ka office tray kam ka jong ka bakateng Hope House ka tripati kali tho ya osam bat ya Vikram ka Sofia ka diga photographer na Amerika usam le tho ya ka badula ong ka bakam dei ban chandur ya kinong ki briu ka badan ka wi kun pa ka badan marchan bat ka office ka jong ki ka bakateng ka red light namar ba hakata kun toy kila khang prasha ai kinong ki nong chandur bakim dei ban chandur ya ki briu ki badan hangka lada kan son kan sabu jing ma ya ka Lakshmi kal persyang ban penpai kata kacing kanggit ban yo petto hanrei kamla bimla kalawan ban aja ya ka kalapha ba mi kata kaja bakan lain ka jing yap thangan hanrei ka Lakshmi kamtre kala bread kata kaja hadin ba kala lej kala jeri aja ja bar kala bam hadin ka tukan e por lawan ka Sofia kala sam kolem kuntot sa kibriu Lakshmi ha kata ka por kala yo iya ka bar kala penahab ka snus yar anda ka Sofia kala yo iya ka Lakshmi kal kerpat ban yarap ya ka Sofia kala simil kamera ka jong ka bat kala shanduri ka soren ul yo ibat ul kene ya ka kamera ka jong ka ul panpai ka kamera ka jong ka bat ul maham ya ka hangta usuran ul lej bat ul sho ya ka hapo ka ta kamera Lakshmi kala yam ka Sofia ha ka ta por kala sneusen e ka anda ka Sofia kala poi hing kala pe ya ki dur ka jong ka kala chau umat kumumtas kala wan bat kala ka kane ka jing le ka jong pi kala bakala bat kalong roi ka ngala phai phi munta ubri uba phi imon hi sarai kalabo ikai ka we kom so ba ka pang khle lang bat kadawai anda ka Lakshmi kala di kata kom so hang ta ka liyo thia hadin ka to kan nei por kalawan bat kala rai ka ka we pat ka kamera bat kala te ka hang ta warun ulawan bat ulabat bor ka Lakshmi ha kata ka por kala yam hadin kata kumumtas kalawan bat kala law ka na kata ka jingte Lakshmi klem poi berkat kum kata ka jai kam ba ok pa jong ka la phai ka ban trai rangkat bat ka bimla hak sngi bobot bat kila pendi ju pore ka ya kata kum so ka ba khale lang bat ka dawa yo thia bat kila le biang ga kum jo nong les new ka ula bo ik pisa sahana kala lawi ka jing cha te ka jong ka bat kala lumi ki pisa ka jong ka Sofia kalawan pen i ya ki dur jong ka Lakshmi kita gi breu ka ba Raymond sneu ba bat kali tho iki ya ka jing cha set ka jongka bat i ka jing cha chok ka jongka kat kum ka jing yo i ka jongka usa mul kolari ko Sofia bakin sa lei na ban yarab ya ka Lakshmi kasahana ka isen e ka Lakshmi namar ba makaro kay kando i ka jing e kum ka Lakshmi kalas nang ya ka Lakshmi bakam dei ban sinia i gibriu hakata ka ying hadin ba kala de pensum ya ka kumumtas kalawan bat kala maham ya ka Lakshmi kala ong ka kapal lai garam ka ba simong ko pa jong ka naki kam dei ban pet naki dada kadang perchang sa jisin kan sa cha penyap no kabimla ha ka ta por ka lawan ya lam ya ka bai pat ka khanarit ban pen ngop ya ka hagikam aurea kat ba ka Lakshmi kadang pe ya ka da khana kumumtas kala be ka bakam dei ban pe kala le che jrong yeng kala yo i khanarit ke dang ye le kai u hare so la khode ka ban pen her kot kudi kat ba ka dang pan her ka ta kot kudi Liyo iya armut ki briu hatrai ding ki batep ya kawe ka mediap ka ba cha paniap ka Lakshmi ha ka ta por ka lating ha ka sngi babot ka nang tre chang bomtas ka pandi biang ya ka Lakshmi ya ka ta kom so ha ka ta ka sngi ka Lakshmi ka la cha bat bor biang ha den ka ta ka Lakshmi ka la yam ka thang ha ka por step pat ka la kut chumut bat no yap na ka ta ka ying dan bok ba wan ka sahana ka la pen sange ya ka namar ba ka chania ya ka sahana ka la sange no na ka ta ka jing no yap kala hiyar na katakan ro kasahana kala insun e ka Lakshmi kala kadum no ka nadu kata kasngi ka Lakshmi kampan se kala ngi no kat kum ka jing penya jong ka mumtas ka habandi ya la ka riyeng ka jong ka kala long no ka the di met ka badang ren hakawi ka met kala bure yaw pitor piar bat kala khenye ka jing khen kasahana kala wan bat kala yo i ka kala kali ka e ka nei ka ba phile Lakshmi kala thoi ka kata ka dei ka bai sa di met ka jong ka Sampel hanyos ngi kadan hakata kayi ka shong dor tang chipel tang ka shimet kanyo man late phai no shi kasahana ka long ka balay phile ka ne kamumtas ka don hi hala ka jingkhen
lada ke Mumtaz ketiba pile ikane bat lada ketiba pidan ke jing bore ke Mumtaz kansa tep imno ipi ke wepat ke kente ke bom ngai kat kum ke jing pha trong ke Mumtaz ke pen chitom ika ke lata ika do so man ken ke Lakshmi haba ke yo i kata ke jing le ke jong ki ka lateng bat ke lare we ubri ba mut ban niya ya kesahana ke Lakshmi ha kata kapor ke leshim ya obitor bat kala tangwani o ka obreu ula kelan hamadan bat ulayam kesahana ha kata kapor kelas new borom yaka Lakshmi kala ai kuble yaka bakalaya rap yaka hadin kata kesahana kelawan penpai no ya tau dor belai jongka Lakshmi ka duwai ha belai kumba juhikai ke mi ke jongka kala duwai ban pelai yaka na kata ke jinge haga ying hop house ke Sofia kelawan kelina Vikram kumno kala debwat jing tim ne em japang ke Lakshmi namar ba kata ka seng tremon snapa kimpat sedang ban wajing tip japang ke Lakshmi Vikram mulo angika pakania sya kinsa lehe namar ba kamde ka basuk iki ban rumban mi hakata kai ke Sofia namar ba ke isen e ka Lakshmi kal karpat jori u ban le kata ka badat kam hakmat bakin le ban yarap ya ka Lakshmi da kata ka jin karpat jor ka jongka usam bat Vikram kla le no as kata kai kila le kum ki priu ki bawat kan tei ban le ka kam arya na pedeng kita ki the di met kila jedi ka sahana ba di ka Lakshmi kila khodi ki sakawai pat ka kamra pat kalisiu pisai ka bimla pakansa iki hagata kamra usamuli thoi ka Lakshmi maudeo no Amerika patre ha ka office jong ka hop house ulawan ban yarap yaka hagata ka por lawan ka bimla kalawan ban pe yaki usamuting yo kin yo iki ula phathe eka hadin ba kila le usamul ika bakin supply no ika bat yalam yaka sa hop house hangta don ka school bat ki khana baki yarap ki khana ka bai kando iki jinge ulpan iya ka iki dur jong kita kena bat ula ong ika kin sawan piang hakas ni thursday rengkat bat ki pulit bat pelai ika bat ula ai ka ika ta ka la da jaba ki bure ika kan sepersang ban wan sa hop house kena bakin yo ban ben poi ka saying ki jong ka Lakshmi ka ong ika la da ka Mumtaz ka yo iya ka ni ka kat ka jong pi kan sapen yap ya pi bat ka ong ro wat chania ika ta ka no Amerika yo kin sim yaw khlai jong pi bat kin sa on lang khol lang khai pi kin sa ai ba maksel ya ka do amet ka jong pi Lakshmi ka ong ika ka ba ban long yang kumta ban ka ba nga im jing jar hang nei kala burei ka ta ka kat hapo ka jing thia ur harisul shimi ka ta ka kat ka jong ka hadin ka ta usuran bat ka bimla kile lami ka ta kin thei ban pha check up yiki kat ba ki dang yai lang ti ka Lakshmi ka yo I ka lat ka ban li cha khwana anda ka lapoi ha ka ta ka klinik tau doktor ba chong hang ta ula shek ika ya ka bom dei ka kamram kumu doktor ka Lakshmi ka labitari u hakawi kami ka Lakshmi ka laburi ki chan hakata ka por lawan o suren bat o Haris kaliyo I ki kalare hang ta o Haris uliyo I ka bat ula wan hajan jongka ula sei ka bear bat kiliyadi hang ta hadin ka to ka ne por lawan usuren lawat yo Haris kiliyo iu hang ta kileting bat kilari hakata ka khlaw usuren uliyo sniu yaki ula shim da udeng ban bom yaki sanita kaliyo iu ba udang wat iki hakata ka por kala penlip da kalai ba unum yo iso yiki hadin kata ka Mumtaz kala khodi ka sanita ban yekren ya ka jing pas new jongka ya kalai hakata ka ying ka jongke ka sanita kala ying ban le yekren hakata ka por kala tung kho ika charak kata ka charak kala kelon hamadan ying pat ki jan hang ta kala kemding hakata ka por kala penlip ikata ka ding ka Mumtaz kala lap ika kat jong ka Lakshmi kala pen ying lain yaki baro hang ta pan kali jong no kata ka kasanita kal kam trai kata ka kadai ka jongka ka Mumtaz kala bitare ka pat kala nier ika hakata ka por klios new bawan ki pulit kala phari iki hang ta ka Lakshmi hakata ka por kali bat simbyang ya kata ka kat ka jongka ka bimla kala tani ka Lakshmi bat kala sedi kita kente po ka wei ka tliu unong trai jong Mumtaz un pan slem ban pli kata ka kit kita ki pulit kala kan raha kata ka yi kita kinte ki bacha set hakata ka tliu kim no ban kren tang chicken ten ro hakata ka jing kan ra jong kita ki pulit kim lap yano hadin kata ka jing kan ra jong ki pulit kala bom kila so ya kasanita nama ba kitarai di makaba pha pulit ban kan ra wa Haris bat ka kmi ka jong o kila ting ba ki yo iya kata ka jing cha cho jong kasanita kita ki bru kala tani ka bat kila thebe ka kali bandino eka sakawi pat ka jaka jong ki thei di men ka Lakshmi kala khodi ka sahana bakin phet na kata ka yin ka sahana kala kan tai kala ong ika pakam kwa ban chong ban sa tang hasura
ka Lakshmi ka lasna ya tolai hakasngi puja ka chongki kan baki bahaying hasam chong ka Mumtaz ki dang epi tv Lakshmi ka lapang kadore ki nar chong ka hangit bat ka late ya tolai la hian no long ba ka ta ka jing thang yi unong tre chong ka Mumtaz uli ya iya ka bat ula budi ni ka Lakshmi ka lapet karat bat ka lapoy sakata ka jing yara ble chong ki pai ba uta bri obo budi ni ka ola panthori kita ka pai ba ki le sho yu Lakshmi ka lapet hado ba ka lapoy hakalat phana straight lang ba kata kalat kalalap ikaying jong ka hope house kalarong hakata kaying ka mistri pati kalawan shaw ya ka bat kala yalam ya ka hangta kalay kando bado hires ka Lakshmi hakata ka por kala sneok men ba kalalay no nakaching chate amraw nakakti jong kinong di men hakasngi babot ki pulit kala kem na phangi kita ki priu ka bimla bat ka Mumtaz kilay phet krat ka Mumtaz kala pun koloni ka bimla hakata ka por ki pulit kala yaban bat ki bimla hakata ka jing kan ra ka joki hakata ka ying jong ki thedi men ila lapro ya ka we ka mediam ba ki tep ya ka bat ka le yo ro ban palai ya kita ki samla ki bacha set hakata ka thliu ya kita khna baro ki pulik lai ti no iki saka ying jong ka hope house hakata ka ying baro kita khna ki la thang ki jang ka jong ki ka ba ki pen rem ki hakata ka ying jong ki thedi men kita khna ka snyu le ran ba ki le ngop hakata ka kam area Hachwa ba kinong tre jong ko house kin len bu ya ka Lakshmi sa kaying la jong kita khana ka lorwai ka jing rwai ban ai kho ble khado ya ka Lakshmi ha ka ta ka por ka badi ka mamati ka balpan me da ka ding ban tabe jing jai sa ka parthe te ka ni ka film ka kun no hang ne par lo hachwa ba ngan pong ko di ka ni ka video ka ni ka wa ban am tang ka ni ka film badan kum kita ki the di met wat ha ka ri jong hero don hi kum kita don ki basa ban be don ki basa ban bor bat don ro ki bale da ka mon la jong kumbang ni juya sneu hakilat bathai kbor juran ki breu ki ba ying lain happy bi nak benta ban le kam auria kim don cho ke jing sneu le rain tang nak benta ban yo expa ti tang kane la da sneu tanan ikane ko video sneu ban lain pat subscribe ngin sikando pat ha ko wi pat ko video ko ble shibot